Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with a mission to empower the people, uphold ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Jandap Shipnai Kijing Kikino Hikai School Sarkar Papier Kibidan Hapokalama Meghalaya Government Lower Primary Contractual Teachers Association Menta Kasingi Kalai Potering Nailur Arjar Arfuar Kabri Kasingi Katu Bikili Ai Kijing To Chakasarkar Batha Ulat Jilla Nakalyang Ibabu Riangtem Ilapen Pau Ya Kijing Slosi Hakabayadei Bat Kasarkar Baka Kenyaki Kum Kinyon Klem de Buram Hakabakadon Ki Kamat Tamakim Kwapan Pen Kabelong Kampalat Ibu Matla Parkidon Ki Kuatang Bakim Kwapan Sengam Kabelong Kampalat Ibu Bakulun Bakasarkar MDE Kolong Tek Kum Kita Kino Hikai kontrak da kajing ai kitin unung yalam babu riang tam kilaber ngam balada kasarkar kamperkhat desngam e kajing dawai hapo kasita yau tek kata ha 100 degree sa kilong ki balakria bantor se ka khodop skentrian panra ringkan ki khun chiti pa kilong kinong penkhen a na dai kanu an kim skam balada ja kanu kabesngsi iki kilong ne kino hikai ha khatte kasni kasarkar kadi ban kit khli namar baro chikata la arfulai singi arfulai mir kilong kiblabura mi ki aji kanun balabu da kasarkar perkhinya kataka sispa sausau CRPC nagalyang jonga nga smoben pau kajing ai kulei ya kiprana hikai wat langila don menta lar punyo singi arfulai singi ka jinge khi ke jongi hangne handai nyo I ba kadon ka jinge trelang nakapor nang tiyo te adin committee ka bangila yo ban penlong haka arpa trek hapo khasi national darbar hor nilea rai bangin lek ai ka jing tho ka khadu shira sarkar MDA nadu o chief minister o education minister nang ta ki officer ki ba hai hapo ka jala ka jongi ko chief secretary bat ki bor priya district bat ngila jing thok pangro show governor halor ka ne ka jing pentip ka jongi kata kalong ba kumbang yo I ba kani ka sarkar I kumba kade ka sarkar ka ba matla kumba ong ka kten kidon ki khmat tang ba kim kwa ban pek kalong ba khampalat yo ba matla te ka sarkar MA kalong kumta nang ta kado kidon ki skor tang ba habakim kwa ban snap kalong ba ki khampalat ban yo ba kelut ro te de na kada daw nakaliang jongi kino ikai kontrak I penpau ka jing sngosi halor kani ka jing kuman jong ka sarkar yang I kino ikai kontrak ki ba la khenyangi kum ki nyut la khenyangi kum ki bamdai shu ki briuro te halor kani ka banta nakaliang jongi ka meeting ka ba ar ngila rai ban like ai ka jing thok ba khadu bat ngila bu por ha ka points ka ba thra ngila ongshai hang tu balada ka sarkar kam perkhat ai hapo sita yau kamot ba hakan driu trek angila long kinong penkhinyan paro chikata la sibnai duna ngile burom ya ka an ngimkwa bang mangi kino hikai ngin long kanuksa ban da ka bangi penkhanya ka an ka balabu da ka sarkar andai namar ka jinglong kuman jo ka sarkar namar ka jinglong siliang khamat jo ka sarkar ka penlong yangi bangin haban along kinong penkhinyan nadu ka nyau tarik te ngangait ba nakabor district administration ngila ai kopi ba katip ya kata kabanta kumba ngila ai jing tho bat makaru kadon kabanta bahkan ya selok bat ka sarkar hi ban ai jing mot ka sarkar bahkan le ai lada mangi kino ikai ngi kwa ban burom ya ka ai hapo ka jala nakaliang jonga ngapen sko kumta ba lada menta sitio nakaliang jonga sarkar kan simai nakaliang jonga ngam sngo ya ba lada kajing em kan kut ang tai secretary tada ka basai namar banlai chachinong kadon ki jing ka ba khrau yangi bangin sedang de ki kam kala sem jing yangi unong ai bela uong yangi ong ba kum ngila persang benwat bela sinong ma kum ngin ai bela yu babu
baru kita ki khot babu te senungin phai manta sin lang salang long chu satu long chu ta sarkar kala nyobing kum ni lai chinong kum tu ki khon ki dawa kum ta ka bu jing ka ba nadong syadong ya ngi ki no kai kontrak ki ba ta ki transpa ngot kum ta ka ni ka por ngi pentip sa ki pernai kai baru jong ka jela ba hakan riu trik ngin long ki bala khre ban mi madan ban ra lang bat ki khon ki kti ban tur sa sekretariat lada pang lada sitom lada long kumno ka syong ka sarkar ban le ya kata nangta ka baar ka jingkat pat jongai paj ba jong kal jala ki ba chai ai man sim na ka por yangi ba lada pisngo i chisa lada pisngo ba kani ka kam hikai ka long ka ba don burom kade ka kam ka ba don kami ki lam kaim lang kasalang dengan bu ka jingkerpat ya ki paj ba jong ka jela baro bangin bapinia ai ka ketika mon ka ketika diam bat ngi hakan riu tarik nadu ki seng balang nang ta ki riu paj ba ki badon ka jela ka jongi kata ka jing petip na kaliang jongi kino hekai kontraktual aga jing sisa hadin bangin lap yangi ngimdai su ki kontrak ki dai ki renewal kontraktual namar yangi la siu baro sikata haka pay scale pada ong kontrak kemud bag ki hap siu daga fix nangta labo yangi syaki kam hikai ki jongi ki bangila sim nadu ki sistem arjar san terter haki bakan pus ki bathli ka sarkar ka barim ka le ka step ka badai daga ba ki la pha panile yangi ki bampat pendap ka 45% ki bampat kot ki la ailat hadu nyau prasin ro nangta sakawai pat kaba ka sarkar ka barim kalale kalong ba namar bangi de ki antring kila pha yangi da kata ban yo e kata ka train teacher da ka ba ki phalai yangi ban pendap ka dielat baro na preng jong ngila pendap kita te kandet house name arja khatha haba wan kani ka sarkar kim yo shu ikit ki footstep ne ki jingyai lanti jong ka sarkar ka barim la shu weng jendat yangi te ngisngo tho menta ba ka jing ong jong ki ka priority na ka benta ka education kalong khongpong kalong penban da ka ba ki be thong yangi kinai kai ban pendu kam bat ban khati ki tulop ki babon kum ta ka penlong yi ki babon kinai kai ban thia surok nadu ki SSA nadu ki adhok bat mangi menta ka penlong yi bangin le kum ta te dai na ka daw ni snose ban penbana kum kinai kai ba lada ka sarkar kabade ka kami ukpa jongi kimle ai kamot ba ka syong haki ka lada jia ka ai ka bas new yangi akan rutrik ka sarkar ki kan sim jing bat ki namar ngila yaisha baro sikata la jan sibanai tawa jongi hadu manta kalong ba banbu yang yangi sikipus ki jongi kata kare ka bangi yang nadu ka basdang namar kamde ke jing bakla jongi kade ke jing bakla jo ka sarkar ka ba klempet yaki step ba kahaban de ben sim na ka benta banyarap yangi kata kadai ka ba mangingi yoi kita ka penong yangi kum kinoi kai kontrak bangin sat haki donut ki jongi ila persang da ki bobon kilat da ka bagi kongo iki an hanre ka penong penbal yangi ba banang thangsau ya ka jing telam ka jongi dekat laringi phai sa ki jingkren jong kini ki minister ki jongi kala penong penban yangi ka jing klun matli ula kemen rumbu ong bamdon lakhang jingkhang chief minister pada ong bon perkhat ka bamut ba ka jing yo i ka baret jongi kum kinai kai kontrak ka sarkar MD kamdon ka jinga sotho jingmot kamdon ka jinga sotho jingmot te dene kata golong ba ka klurmar ka jalla bro ko wai ka klurmar na dong hadong namar bamdon ka jinga sotho dip ka ba penlongo nga kum noi kai kum no mentala saus nem tam kila bane syong hakaju ka ying haba kimdon ka jinga sotho jingmot haka jing sya choban kren ni kenu mentala de bania selok de bania mir jingmot khamtam hapok ka kabinet hanre ka ba penlong yang i bang in sosi bat ka ba penlong yang i bangin i thamula kalong ba lakmen rumpui ong da kawai chief minister ong da kawai te ka pdi sai ba kamdon ka jinga sotho jingmot bu Allah i mam disi mane kane ila persotho yang i ong ba ka
Secretariat Hill kadai ka bala penjeri da ka Cispa sau CRPC. Tengila kongo mentala arplais ni pat hadu undri kadai Shibanai. Lada kamdon kanu ka jing perkhat na kaliang jong sukar kalong ba ngihaban nyim nyau shui kata Cispa sau CRPC. Ngihaban syong hi hang tu pat jong secretariat. Ka syong ha ka sarkar ba kin ong yang ni ba pinlong ki namar ngiyo iya ki jing tho kabut jong i kadai ka hok jong i dai lada ya ka hok jong i la kni no kumut ba lada ka sarkar ka le kumta kalong ba ngi hapen le kumta hi kumba ka sarkar ka kwa Agji tawa changi galong ba na tu bala sha wen kam kumut ba ngi tawa na ka sarkar ba dai ban reinstate yang ngi kan sha kam kumba kila ba chwa ada kasi pembalsian marihaban ino dai kun aying asam kat no iseo khia ban wan shani nak bentar la kacong ke kampung ila tu ndai ngin khanya kita bar ngi sha la ka sha ida ke ching bar haban wan shani sha yo slap ya kasi namar ba ino kata kam sim yang iseo khia tu kat no kam sim sangi ke seo si ko pang aba insya Allah kanit na kam ying dari kam perlakat bang yo asna siap kar kalong sipun kan haji hasam la chong kat no yo chi asu kencai ndai hang ni bati insya pun ya ka jing mo yo slap ya kal rang da ki perchong ki skan bagi wan raj nang da ki pri ki baya sne stai ngim chu thi abha na do ba ni la sawen mo na do snem aja akue te la snem ni la shomi na ku manga te la shomi ban le bat pela ru yo ta ki pela bat kim ngam nang ru ban tre ma sikata la spos snem ru ka snem ngala kai school te kana ka jing termine dingi ka lapan long ka kalong kumbala la kini ya ka pliang ja jumi mo kat pangidam bom ja le lawat kini ka pliang ni ya ka ja jumi na ti jumi tengi wan hang ni bandawa sa sisin ka sarkar ban reinstate kam jumi ta ka dei ka we mo la ka ing ka sem ki kersan ya pa no alu lok nang ta ki kon ki bahaying ru ki ai man sim ken ban wan sani ban wan ni sini ban tur mo bandawa ka kok jumi